Kublai piki subscriber let's say tang bane tip let's say dan ki bom day na ka ngi than Jaiñtia tinga chpni hang ni ka result jong ka jing nyu bot hapo ka hapo Jaiñtia hills bala dang ipai hang ni iba man lagi jaka bon hi batam ka voice of the people party kini gede ka result ka bami hapo hang tai hapo Jaiñtia tinga pej mentah